kuna zungko. Allow नहीं भाई Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. का प्लस F Hakabam bangibam dunagi eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Raj Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya